Sasisin ni pedang sobhai pi shakani ka Bible study kani ka janmi jo kani ka singi. But nimla kan da ainu yo blay namar kijing ka khu yo pon bo the kijing imjing play ni kani ka lat sasisin ni la ni don lang kumi ni ka jaka. Ni yo nya snap ki ben ban ka katil ka jong blay. Point. Kani ni ka Bible study ka ba si ka point ka ba sa bi pe ka janmi. Pwede ba tu ka penta kepingin keren kapoin kapal ni pek ni kajanmit kalong Jisu halor kating pna kapan pau play pinyo pat ni kadur ka basisha jungi Jisu halor kating pna ketika lat kalenti ka bau play pinyo pat ni kadur ka basisha ka jongi Ngimla ban klet ya ke jing shisha ba briu long jing thau ba ko do tam e jong play ni dei ki ba janai tam e ki jong play la God's best ba bhatam ki ba janai tam ki ba ko le tam ne ki jing pelong ki jong play baro period ba play ula da thau e ka bening me ka khndo ba ja baro ki jing pelong bula po aka ko e ka ba play ia baro ki jing pelong ju ubikilong ki bapha suga ipi ki kitab Genesis kanong baning kong pinchem ba we po ga jing pelong ga jong blay u yi baru blay u kubur bikilong ki bapha na ta hadin pat kadon ga jing menjur kadon ga jing menjur lang jong barot la ye we ka ta ku blay ku pau blay khum baru blay men sem ba khoi but kedi ga jing menjur ki kala ong baginya thau no yo briu ha ga jing srim dur but jong ki hi ye thau breu hak jing sim dur ke jom ki hi bag basatra kalong ba am tang ba thau yo breu banya stream go ru blay am tang bu je stream go ru blay henry u blay u la pen kup yo breu de ka buram ka bor ka ikhtiar baro banlong unong senchar halo jong ki ke baro ki jing thau ba ki jing penlong ka bo blay u la penlong hak ka perthai baro ko tak kali ke basutron ha ke jing pelong jong u bleo breu jing thau bleo breu bener la kadang so ba nilong ki ba janai tap e na pe ke jing nilong ki ba kodor ki ba plata na pe ke jing pelong ke jong blei baro am tang ba kata bu senchar ka tin jom ke thui ni bo bleu la ker khu yo breu ba unang roi pa bo unang seiso ula ker khu yo breu Ketika kita jingit ke bakar pang kabu bleu ayu breu. Pihak pangyong nang roi ngat rai ni small thui ke jingwat ke nang roi ngapat iman inang yai bun, nang yai multiply numbers mo kedin paring mo inang yai bun ke jinglon breu ko jingi. Ria ba ong say so nga hishmet na so thui ke kintir. Ba aba ong say so kamot ba kita ki jing penlong ki jong ublei baro ba ulah penlong. Kiba ubriu usenchar nama ubriu ai ke bor senchar ubriu kita baro ke jing penlong kin ma e ke jing bang e ke jing thiang pat e ke jing long ka babha jo ke jing senchar ke jong ubriu halo jo kin ma e ke jing kodor e ke jing long jo ubriu haki in pe kitab Genesis kalenong ke baning kong ka kharo aku pra hado lai ko hang tungin i ya ke jing pin ko bor e ke jing kerkhu ke jong blei ke bo kerkhu ubriu Mereka semua sifat mentah kalong ba kamshim la long kumta hakajing de ubreu bat kijing pelong di jong ublei kamshim la long kumta kumba ublei ula yu i halo jong ubreu ula kmitlenti ba ubreu ula baleta kamshim la long kumta kalong mar khongpong to bat kita ki bentah ke ni pergi kitab Genesis we ever proud like kita ki bentah ning kita ki jiyo i bar ki jingkirmen ki ba ublei udon ha ba thau yo breu i ba ulong ba plata na ki jing pelong baro ki jong ublei ba ula thau i ba ubreu i ha ubreu ba ulong nong senchar o mu marau i u thau ba nong senchar o mu marau Uthau banong unong job obu basha job. Uthau banong bah kli tam e obu basha trong tam e. Kata ketika jing perlong jom ni pinpe ke jing long jom ubriu mentai i kalong kompong.
terus kibri ni dan kam kor umrat you beri mo kan kibri ke jinglong ke jing kibri chat ang kum tapi ni ke jinglong ke ni mo beri thau ya ke perthai chim thau beri banong ta thau beri banong nong senjar thau beri banong nong job thau beri banong ba kli tam e ji ke baro ui yo beri ba long parlo ba chan tam e job le ta wi ni jung le ui ba ni ubreu undan ke jinges ide ke bajan bat ublei undan ke jinges slok ke bajan bat ublei ui ba ni ubreu no uta ujing tha uban mane uban yaro uban penkrao yo ublei kata ke jingi jo ublei but ui ro ba ni ubreu unong uta upendap ke jing tmu ke jo ublei baro ke ba utmu ha ba tha yo kata ke jing kmi lenti jo ublei kata ketika kejing angnut ke bau blay u angnut leng bau briu anrei ke baja ke long ba ha bau briu la hap no ha kapok u briu la du no ye ke ne ke ikhtiar ye ke ne ke burong ye ke ne ke bor bar u du no ke ne bar u du no ye ke bor ju ke jing kit kri ke bau blay la ai u long shu ko ta u du no ye ke bar kata ke jinglong jo beri nama bani kapap kesejar ukalalong penban unong shon unong ile persha jong ki jing perlong ke jong blay baro jong ki jing temu ke jing angnut ke jong blay baro ukalalong umrau jong kapap ba jong soitan ulong penban unong ile persha ke jing temu ke jong blay baro umlong su unong job mentam ulong besar job kata ke jing long jong pat jong ubreu hadien baka pop ke sunchari ubreu hade ke peningkong ublei habu thau ubreu ui da ke we ke jing upen ko bor ke we ke jing pen ko bor u ke ke we ke jing ke khu ubreu kata ke jing re ke jing long jong ublei bat ubreu ten re ke besok tanat pat kalong ba hapeng jing ke baro ublei simladon kan ulu ke jing do jing kermen yo brio ublei angnut badang kmi lenti ban pen yo pat ya ubreu ya ka dur ba ke jinglong ba shisha ke jong ubreu na do ba udang penlong uning kong e ka kepere den kata ke jinglong ke jong ublei pada aku mengelekkan bon musim metik bible study ke baladan kan ke jinglong jo hun bo ni ubreu chulong sa kom ni uang nur bau ni ubriu unyo pat ye ketu keju kejak jinglong ye ketu kejok kejak ikhtiar ke bor ukwa bau briu ni ulawan pun olong ber ke jing temu jong blai baro bu thau yu un sinjar hapling ke jing ker khu ke jong blai un sei so un man roi hai ke benta baro badai mata kadau upha yu Jesus Christ badai mata kadau ling bau Jesus Christ halo jong ka ding phna ublei ukwa ban pen yo pat ya ubreu ye ka dur bat ka jinglong ka bat tenrai ka jong ubreu ka bau la du no hadin bau breu hap no ka pop de bau jisu halo jong ka ding na halo calvary bau blei ukwa ublei u angno ban pen yo pat yo ubreu ye ka tu ka dur tenrai jong ha ka per eden ubreu du no e ka dur ka basisha jong Henry Lyngdoh Jesus Christ halom Calvary ublei upenyo pat ani Lyngdoh Jesus Christ tuan penyo pat yo brio ye kedur ke basisha ke bangala du no bat ninyo ban long pat sisin ki jing thau ke bakor ke jong play ni ke mau la jong bun sin ke gospel jong on siwi kat sao mo no kat ke bala pediang you know yo Jesus Christ ha kita ul aga bor lagi khun ki jong blei kata ha kita ki bangai ka kerteng jong usngam kat ki bala pediang kat ki bangai au Jesus Christ kemudian ba Lyngdoh Jesus Christ u blei un penyo pat ya kata ka dur jong ikum ki khun ki jong blei si ram ki khun jong yi smong tu ada ku pa jong au lo ba krau ngau khun ru ngan chong ha ka jing ri ngan yo ban ri ngan ya ban don ha ka jing krau jong ku pa jong ada kupa jengau beruspa
Kaspa ka po ngatit kanong hi ka jong ako mukun jong pa jong. Ni sa sorong ki kum nong akan ni ka ying jong a. Ka ying jong ni le ngi don. Rei sinayang ni khemla itip ime be pan dong jong rei mabal ni te mablei ba ka ka jong ipa jong ni no ban kam ganti ya kata ba ka ka jong a. Kata ka ka jong ang no ka jong blei. Ban pinyo pat how bri sa si sin. Ya kata ka dur tan rai ka bola dur no men shwa haga ka pera den. Kita ni long ki kulis mangi dun ka hok. Ya ki kay baro ki balong ki jong pa jong a. Am tam mangi long ki kun jong lei upol la ka shi thi shi ki rom long pra la knyo ong ki kentien. En re ha ki ni ki kay baro ken. Ni job thiau da ta bala e am tam mangi long ki kun ki jong lei. Hen re ko mang long mane u tha u ble khmi le di mangi long ki ba sha job khmi le mangi long ki non job en re na mar ka pop. Nang isya job na kapag ngilong na basya na may kibentay ka bon juga jam ji. Henry ubelay upenyo pati. Wamno Henry hakini kay baro ni job tiaw da uta uba i da uta da u Jesus Christ uba i da ubelay uba i ni. Ngin job no. Da uta ngin kelalong kinong job pat. Abu belay wa Jesus knilang tima ngin am syara show akapok. Silintar ka jingin. Ukwa i bangin pelong pa ini kinong job. Haka jingin Lyngdoh Jesus Christ kabo ai ya banyak lo juga ding fra lum kalbi kata ka diga jing angnot ka jong play kini ki bentana ka kiting ki jube ki penchi sha ba Lyngdoh jong Jesus Christ ngilong kinong yo pating jong play namar bagilo ki khun ki jong para ka juko por ngilong kinong job dau Jesus Christ namar ula job ma yo setan bat ka pop halo juga ding fra halum kalbi Ako ay kasing ngay kaya banana po sa school ngawan ngay kali away kana samla. Umli wala kana wala kana samla po ki apos nem tam. Ngay kali samla ako ay kajing pang ong u kumno PE ka jing yala jong la jong. Yani kumno PE yala di. Jubab kalau umli jong taw sa ro umno ngay ila di bangade unong pom. Bening kong. Andaw oswar ngay ila di bangalo ubajot ubarem ubambit ruwe. Jadi ketika jing jubab hok jong tau kana ni ngam la ban su tho shu. Ketika jing yo i ke bagi beri baro ki i na di. Kim yo i bat kim poi perkhat bani i kum ba u blei u yo i bat khmit nanti naki bo thau ki. Abo blei u thau yo breu u thau Wi ibo long bajanai tam uba pla tam ba upen kup yu da ke ikhtiar ke bor ba ke burong baro kitab Genesis ke thu ta ngong yu tau samla ngong mu tau samla ngong yu tau samla ba pi ba pisu thu le di ba plong nong pop ubri uba jot parem ni ngong yu tau samla kup ni henrei kata kam dei ke jing mu ke jong blei abo thau ya phi abo thau yu breu kata kam dei ka jing i ka jong plei abo i ka jing im ka jong phi u blei shima thau ya phi banong nong po u blei thau ya phi ma u pen ko phi ka ikhtiar bat ka bor u shima thau phi banong umrao jong lo u da kr khu yu breu ba on roi bon sei so Udah sencar lo jadi kayak baro, ke badan saudara ke mau breu le perlong kata ke jengi ke jong blei. Mau tahu sama ublei sko sama ublei umsi bi pilong nong pom. Umi ma pilong ba jot ba kata kata ke jengi ke jong blei. Nama umsi ma tahu ya pi kum ta. O tahu kerpang pi kata ke jengi sim dor jong ublei. Ba kata ke jengi pilih ke jong ublei le pi. Nang nu pi yo ke jengi so tu. Nang nu pi yo ke jengi so tu. Tipun kibriyo bagi pet ni ki ikum ta. Isi semua bagi kibriyo bagi doai ki jindoi juga orang ki polis sedang lagi you ni kan lu ke jindoi bagi doai hi ni kapag show bikin pelikul yang bagi sedang lagi jauh orang nga kibriyo ka bajak ka rem nga kibriyo ka bit banyang ni nga kibriyo ka kumta ki so thu bagi long kumta. Mano wi hikai ki ban smo kumta na shin phang shu. Ini kum ki Kristan ni dor ka nong rem juga ketin ke jong blei baka ketin ke jong blei ka hi kai ngai yi man nyimlong ki bajot ki barem nyimlong ki bajot ki barem nyilong ki bakerpang ki jong blei nyilong ki bajana itam ki jong blei
Ngamgit asi ngangit asi beri ubaman makapot kasi kebala pensenyat tiaw me ka jing so thui ka jing tip jong pi beki mala ban so thui ka ketien ka jong beli ka beki puni man sing ka kitab Genesis bakilong ki bakodor tam e ki jong beli ban ong yo to sama kata ka jale kata ka step akasa sun ko nga ku sama ka don ka me fi ban mi no akata ka jing so thu nakata ka jing long nakata ka jing ina dia mi no nang ta nama phim long kum ta phim long ki victim ngala long kum kita ki hopeless person go hopeless and ke no anong ki bam don jing ke men khwas ni don ke jing ke men ni long ke bakir pan ke jong ble bat ke badon kam kalong ban pen khui de ke islam ke jong Jesus ke bol ai ke ding fra lum Calvary ba ban pen ke mau barbor yara di ban ni long ki ba godor tam e de ke jing thau ke bo ble ula pen long ngilong ke bajanai tam e kabat ka long mangin pen ke mau yala di man ka por ya ke ni ka jing shisha ya ka baka tin ka jong blay ka keren ka lai thu abo blay thau ke nga ba pi we are God's best ngilong ke ba bhatam ke bajanai tam e ki jong blay ban kwa ban ong yi ko ni ka jan mi si si don bring ji ke ba snow le de ngilong kum kita ki brio ke ba jot ki baram ki bam long e na kwa ban pi pen ke mau le dia ke ne keski ba chin tar ke jing jong pi ba na kwa nang yo i ye le dia kum ba u blay u yo i ye pi wat pet ye le dia ke ma pi yo i ye le dia kum ba u blay u yo i ye pi ni ken mau baro ye ka tu ke jing jang so ban pen sle yo David banong us im juga jat pen Israel ke kitab Samuel ke baning kong galong wa khat rio ke ka bajish ka jing jang tu kalong shamade bau u blay ula skong si e ka jing long jong us im sol so si e ka jing long jong us im sol ulam ban kan tat yo banong us im juga jat pen Israel ulong yo Samuel ba ulet chaying jong Jesse Bethlehem barang mano ban pen sles em yo wain ki kun jong Jesse yang ba ublay ul jet lupa banong em jo ke jat pen Israel u Jesse ulet ka yeng jong u Samuel ulet ka yeng jong Jesse ba ul poi hang ta ka Bible ke thu ni komno hadien ba shoban sang kita ka jingkinya aingu yo blay la wala mi ki kun ki jong Jesse baro la wan ba ningkong pada boleh ya akmat lo lapan itu akmat jong Samuel yo tau pun banding kong jong Jesse usama ula pek darong sedong ba ula medur ula perkat ali bale siu ni de uta u breu o ba blay ula jit u banong im jong gajat pen Israel ula medur na mau pek ka rinyang u pek ka jingi khan pek ka man jong ula si u pek na dong sedong ula mo bat uniti ula de uta u breu yang ba blay un sepen slep banong im jong gajat pen Israel Hanya bau ta re balawan lam yu tau samla khmat jong u blay ong uni dei ong yu la ken hau sam ong u blay jupet ka ba pet u breu nang ta ke baca ka Bible ke thu lawai lam so ba an ka ju hi ke jinja u blay chong yu Jesse bo ni deus u tau samla ba song im je ja Israel lawan lam so balai basau ter aduh nyomut ki khun Israel ke lawan ya wei hadin wei hakmat jong Jesse lu blay shim la hakmat jong Samuel ban blay shim la ong yu Samuel ba unu na peding gini ulong khun ban pen sle ban us im jong jat Israel nang tau Samuel kuli yu Jesse ong hatu tangkan ni ki khun ki jong mai u Jesse ung em don so way u bakhat do e u tau dang don so do man api gilang brot jong u samlong ke khat walla mi u mangam nanum shong ka ba ongam pat yu i yu pi lesi haka jimut jong ni pa jong Jesse na da u ong iti ki hinan barok bekinya ap ek takaski ba unwan u samal prophet jong blay siya kata jaga lesi lada ukin kore ka jinglong jong David lesi ulo lang yu David bandon lang kata jaga hande yu David mau diu barita bang lesi unium da don kam etep ka hangin pai u shalom bani ap lang brot malesi ina ben chak khani lang brot brot singi borok ni shong ye
Lesi kan long kom tan beli udan kena long uni ubarit tam lesi kebam nak long bau beli unjir banong sim juga jangan du Israel. Ini bala pak ko bala lawan bala pak ko wood David lawan bala lambu kema jong Joseph o jong Samuel. Beli udah keren Samuel bau ni udai utan uban salong im juga jangan du Israel. Bala pensle David ekta klam beli tang ukena nong aplang berat ubadang kena samna ba. Hangning isong tu ba ublay umi kumbay ubreu. Ublay umi kumbay ubreu. Lesi ujesi long tang kena ubare. Iski marjan ba kong long tang kena anong aplang berat. Henry ublay uyo hapo jong David ba uslong way ni kis in giba kraw tam e joga jat beru Israel. Para ga juga poru ulong taken ubayeng banyada ya ka baleran hakajat beru Israel nama omdan manu ni kijat beru Israel gabno bajale persya por Filistia wala kren baj persya ublay jong kiru. Omdan manu banyeng de David ubayeng bo penja e kata ka baleran na kijat beru Israel. Na kwa beru fin ka jamien uni usam la nganga bajat obaren ni jongi bajat gabare mi ki pop ni kam ni kata ni sko to kunta bali phi mi no na kata ka jong pi so to pilong kunta ubli ra ai o Jesus Christ singa bali phi ubli wa kran o Jesus Christ ba phim long shu ki bajat ki bare phim long shu ki nong pop bal ba ka slam ka jong Jesus Christ ki nyo ka jing sat ka jing pen khoi ki pop ki jongi nim de me shu sa kut sa anta nim de ban sa kut sa anta mi no nang ta nama kata kan kam ni kajing temu kam ni kajing iyo beli bo thau ya pi ba yang bangin long ki mrao ngin long ki basha job ngin long ki bajot ngin long ki barar kata kam de kajing ki jong beli ublei umi kom ta ublei umi kom ta wat long ka long ni usam na ubi ni kajing ki badum sudah kajing em jungi ka bo beli wi ki ba phai ka ba pharna ki ba jamai sudah ya kajing em jong wei po wei ubreu ublei ju thau kerpang yenu ubreu uthau ni banong ka jo ka de ka jing so thu ka jong ublei ai ka ktin ka jong le wai ka ktin jong ka long bangin pule ka ngin tip ka bangin so thu ke ni de ya khmat jong le ni bon ni ngin so thu ya ka ta ba dei ban ma ta ka dau lama ki ktin ki jing long jing em jong ni pen ram le de ni condemn le de ngin so thu ke ni long ka khmat jong le ba dei ka dau ni ka long sa ki mrao jong so tan ba ko shilen ter ka jing em jong no blay sing thau ingi ban long gumta like ka jingi ka jong blay jong ba jong phi kam long gumta da ka ngok kerpa fi ka jami yo la de kumba u blay yo ye phi perkhat ini ngade we kumba u blay u perkhat ano jong phi penang ka mahong ye ka jing pelong ka jong blay ye ka jing ko bor ka jong blay baro ye ka jing im jong phi shmet ano blay lo ai yo Jesus ka Calvary ali ngi priang yu ngi nong ki khun ki jogo ngi nong ki nong job do Jesus Christ kam ni ka jing ai ka batat dor bingi le kai ba kata kam ni ka jing ai ka batat dor bangin pele no e ka don kam ka long bangin priang ye ka jing ai ka ba ko ro blay priang bo Jesus Christ long khun jong blay priang bo diu tau bo blay la ai ban penyok pat ka dur ka bagi la du no men sure ka pereden priang ba blay la ai Jesus bangin long ki nong jok am ki ba sha jok ba kum tar ter kata ka ba kong san tam e akan mau tu kitab Sam ba shi spotlight kundai ko ka ba khat line u David abo tho e ka Sam ma piti u David de u ba blay don ka do anut ka ba kum ko jong blay bodon ke jing ka ba chan ba do blay u so thu e ka jing panong blay u ang ni ki kintin ha kitab Sam shi spotlight kundai ka ba khat saw ko mum no ngan ai ngu ya men na ba mala thau iting ba phla yanga ipa pelaki kam jomen bat ka dot no junga ka tip bhai ka tasngam na ai ngu ya men ma la thau iting bat phlai nga ki pe pelaki kam ki jomes ngam usung thu ya ka jing pla jo ka jing pelong ka jong ublei yo briu ma blei uma ek baro ke bo blei ukular ka jing im ka jing usung thu ba ulong u jing thau ba pla ubriu long jing thau ba pla te ko ki khun ke chbe ni ka jing chonan pen kun Kan mau
habo blei u ayo Jesus Christ halum Calvary ka jing khmu ka jong blei ka lam ban pin yo pat angi ka dur ka ba shisha ka bengala du no hadin bang ila ha ka top hak per eden hak per eden habo briu laptop udu no e ka dur trai barok ka bo blei u ai habo penong yu kitab Genesis iwe ka no ba aku fra udu no e ta ka dur trai barok koi Henry kakabang kasota pa nakading panahulong Calvary. Kading panahulong Calvary. Limbaw Jesus Christ. Kasnam ka jumo. Ublay upinyo pat yakadur. Kaba shisha kaba nga ba nangi. Iday ba yo. Ngaduk ba upenong ublay. Hagkaper eden. Tongin ang palain ini kajung ay kapakoro kajung limbaw Jesus Christ. Ay nagababal si kanya na boring ibigin sungtu. Manginami issue ingi bingin long gibajot kibarem gibapop agum nilater. Bagi sungtu kom tami nang ta. Penkam hok ya kesnam ke Jesus Christ. Penhok ke jeng ai ke jong beliau mau Jesus Christ. Ni namong syuk kijo. Ni namong syuk kijo ke jeng jengi. Ubreng ke kui ngi pi ni ke jang mejo ni kesngi. Ubreng nam ta gorom jo. Amen. Tu ni dwai. Ni ai ngui metron maga ketien ke ba in mej maga troin ke jang me. Bagi ke pat aple ba men ke kui ni atran ngin de poi se kata ke jeng sngo thu patrai. Mengilong ke ba kodo ngilong ke ba phla. Ngimdei ke ba jot ngimdei ke ba rem ngimdei ke ba tam kan tai nyem dei ke sniu ni try ma thau ker pang e ingi able ni long ke ba kodo ke macam e pa yara ai bo try nga ba ingi parok ke snow de ke mi pengen la ban le kum ta pa pengen nem pen e ke try ke jing ai ke ba kodo mi try ma Jesus Christ ro ke ding ro Calvary o ka burang ke jiro ya shmi ko pal ke jam ne chon ke sni dem ni do ni pan ke ba ngo ke ting try ke ting Jesus Christ. Amen.